Kubli shibun ye phi ki paralog ngap dang sngo phai phi syakane ka channel bat lada phi de ibadang thamai sngo pha ban subscribe like bat share khnang ba phin yo ya ki video ki ba man ka sngi break ka Real Madrid ya ka waker kot ha ka ba ka lawan ha ka kerdan ka banang kong ban job ya lai spa sin ha ki jing ya lai kai Champion League but one Rodrigo ha ka kerdan ka basan ban yo tep gol da arpsan gol ha ka Champion League kum u youngest player ha kerta ka ba arp sausnem but ki program ya lai kai round 16 jong ka Champion League menta kamit kilong ka Feyenoord Persia ya ka Inter Milan ha ka por khat wish pawa PM kat ba ka Bayern kan sai khon Persia ya ka Leverkusen ha ka por Sibije steng AM bat ka Barcelona kan sai khon Persia ya ka Benfica ha ka ju hi ka por bat kat ba ka PSG kan sai khon Persia ya ka Liverpool bat ka ju hi ka por bat haba ya compare ya ki trophy ka PSG bat ka Liverpool ka PSG kadang don tang san pheu tli ki trophy kat ba ka Liverpool ka don new puwe te parlok ngathrai ba kini ki jingle ka ken salong ki ba itnat pha manta kami bat nakaliang ka jong phi kano na pedeng jong kini kitim ka ba phin phai khamat bha ban pe bat sakhi ya ka jingle ka jong ki sai comment ha comment box bat lada phikwa ban pe ya kini ki jingle ka bat kum juru ya ki jingle ka ki ba man kasi sa follow ya ka link ka ba ngalabu ha ka description khnang ma phin yo ban pe Kubli shibun